nongbah Venice hakathan shatay la mingi jonkari Italy kaway na nongbah ka itanat halor ka jingdon ka culture bat ka jingshat ba itanat nado handai hintai sedang ban ngam bat minta nginti bania kumno katay ka jaka ka ngam Balei bat kumno anla ban ïada ka mudur lada piyeng hakajaka bapawnam ka real to bridge hausnam kat kendai spa bat jambet chausnam alhajar alpuwe kabalingo kalong kumasaw lanisan hadu henry tam kijaka kin ngam sya ka jingam ka Venice kamday ka jingkali henry lano bat ka don ka jingkermen ka khana jong ka Venice ka pau shai halor ka jingstar jong ubenreo namar katay ka jaka kaday tang ka jaka kati balasyong sa daki petwe roman bat banyo ka jaka syong jaka sa haka jingnang roy ubenreo ki Venetians ki basyong basa hakatay ka jaka ki persyang ban pinyaso ya ka dolenong hakatay ka jaka lingba kinala bat pendap dagi ding lintang bat penjay-jay ya ki lat-lat bat jingat pelung ka road duriaw bat kabakam kerpang syusyo ka longba ka jingsedang ya ka Venice kalong daki million teli ki ding lintang ki bala ngam syaduriaw bat ki bala tingku ru bat ka keti ban krisyan ya katay ka nongbah ki bala kelalong ru kum ki mau ka jingne jong ka Venice kalong shisha ka bapela henry kamla shan na ka jingsyak ta ha ka bor mariang bat katay ka nongbah kalasdang ban ngam nado basdang ya kata ka jinghiar jong ka kendaw bat ka jinghiar jong ka nongbah ka bala ban ya ka kendaw ka badon siya po house name 6,000 kendai spa sanpo bat 6,000 kendai spa handriw po AA kala nang pensniw syuk namar ke jingtan daki karkhana syapo kendaw bat hakan ni kapor ka Venice ka ngam kumbasan inchi AA bat watla ka jingam kala kamduna henry katay ka nongbah ka ngam kumba 0.04 inchi hakashisnem henry ka don syuk ka jingma ka bakraw banya ka jingam namar ka jingkiw jong ka duriaw bat ki nong yatho lupa ki bala yatho baha usnem arpuwe hajar ka duriaw kan kiw syusyo kumba shiteng put hadu saw put ka ba up ka jingma ka bakraw ka jingshlay ba man kapor bala tip kum ka aqua atla kala nang pensniw syusyo ka bala ban bamru ya ka jingskem jong ka teka nongbah bat bon na ki benta ba syapo jong ki building lani ki jakasa kim longsho ki ban syong bansa ka kalat kalenti ka MOSE project kabala sedang hausnem alhajayat lai kalashna kumba hinyopo pratli ki kenja jingshna ban ïada na ka eryong ki badon hasla duriaw pat haba ka duriaw ka kiw kumba lai put shiteng kitay ki jingyada ki mi ban long kum ka kenro katay ka MOSE project ka kendu jing namar ka jingkiw ka dor ka jing slem bat katay kamla ban ne slem bat ka tang ka jingyada ka bashipor bat ki babun ki ba ajing mud ban shu inject na ki kenja simen ban kintiw ya katay ka nongbah handray hadu menta ampat la ban pentre kam ya ka Venice ka balatib kum ka nongbah ka baper hasla kanum ja aklep kum ka Atlantis henry ka la ban syak nyot syaduriaw bat ka jingsdang ya katay ka nongbah kalong ka bapela ban yoi ya ka jingstar jong ubenreo kabalala ban ngam bat sya ban pengam dag jingkiw jong ka ka baji ka tit statement ta bat la don kam ya katay ka nongbah ban ïada no ya ka na ka benta ka pateng benwan namar la dadu ya katay ka nongbah kam day tang ka jingdu nong jong ka Italy henry day ka jingdu nong ya ka Pyrthei barok ka way